Nga ai khub lay phi ba Anton News la bnong bli sbun ka por ka ba kodor de phi wan ban jingwa kini ka tha ka dong jing sini Baro gini gilong gi khubor bam dagasngi. Uba hauson khongsit unong shna ying basa ba nong punroi kamla jong na shnong siat bakon pen usla East Khasil District. Ulong wei na kibriu ki bla pau bha ka shnong na ma ga jing trei chitom jong u ban kan tiu ye ka jing yo kam ba ka jing ya chaprang jong ka than. Ba hauson uladon bun snem ha ga kam shna ying da ka ba ai jing shakri ki kam shna ying shna building bat ki we ki jing trei ki ba don kam hashnong bat ha ki shnong ba marjan. Henry omtang haga kamshna ying Henry uba hauson ulong ru unong seng kamla jong ubala persang ban wanra hi project ba pher ban kentiu ya kashnong siat bakot. Unong seng ya ka APG Abdul Kalam Park kawe ni kisinjam ba pau jong uba hauson khongsin kalong ka jingseng ya ka APG Abdul Kalam Park hathan siat bakot. Kani ka jaka kala long kashnong kai pat ba kabaki pat ba shnong ba kinong wan jngok kai kilet ban shong kai ban ne kai bat ban penlut por bat ki khna kapa kalong ru kanuksa ba bha kumno uwe ubriu na shnong ula ban penwan dor ya ka jing penroi ha ka than da ka jing thrang ban shakri ya ka imlang salang shu ba hauson ulas dang ru ya ka restaurant hathan siat bakon kabadon hagalenti pat ba kablet shadauki kani ka restaurant ka ai jingmentoi om tangi ki pat ba ashnong hnrei ya ki nonglet nongwan bar ki toris ki bawan shakathan dauki da kani ka sunjam uba hauson la thawi kalat jingyo kam ki briu shnong bat la mi ru ya ka jingyat pat ba hagathan ka jingtrei shitom ba ka jing persang jung ba hauson khongsit kalong ka nuksa ka ba bha ya ki samla shnong ba dei ban seng kamla jong bat ban shim banta ha ka jing ya pen roi shnong uba hauson open i ba da ka jing kut jingmut ba ka jingtrei shitom ki briu shnong kila ban ne shibun banta ban kentiu ya ka shnong bat ban wanra ya ka jing ya chaprang nga ai khub lay phi ba Anton News la bnong bli sbun ka por ka ba kodor de phi wan ban jingwa kini ka tha ka dong jing sini tika keteng ka ka dei ba hauson khongsit dengan syong asa ini senang sebakon la khala penha inga kini ka senang Pila ban nyatu ya kajing terkam jong pi ya kajing sedang jong pi ya kani ka kot ko homestay to hak ba nengkong supaya dei bat kani ka jing sedang jomai kani ka homestay kani ka caka kani po risaukur ke bahap po ka kini ki kontrai saukur kini po penter ki bahap po juga lai kan thai ni po rajabong ti hak ti kisnem arjar handai arjar spau ngayo i ya ka jing wan jong ki turis hadin ba takaleng jong ka National Geographic nakaliang ka Discovery Channel ka pinginang page iti po ki television empat don mobile empat don YouTube iti po kadang stombha kata ka communication ila banong tingi iba kani ka jing pau jong ka maulenong yung ba kini ki channel pagkila dokumentary ki kapenlong ba kini ki turis keleng ki jaka jong ke India ba nabat jong ke India yuan ban jiko kini ka jaka di hang tu kapor ka ni ka wa dau pi kampat da bena bagi ong menta ka crystal clear water po dau pi mo tri kumulong mensuai ki turis di bawan sini ki wan namta ka maulenong tingi i tu isnem arjar sipau bagi turis ki Labon ba arjar sipau ajar kalway di ki Labon ba ki turis ki bawan sini hadu batuteng pengin cross si ka surok ru ihaban pe din kemat amar ba ki Labon ba ki turis dia kata kini i jongang iba kani kejiwan turis ngi kum ki lokal na sini ngi ban sim ya ka lat ka kabu kumno ban thaw ya ka lat ka mai ka ji ban ka jingwan ki sini ka namkut tang ba ngi i ki kali de ki bekian tengi dei ban sim ya ka lat ka kabu kum ki trai snong kumno ban thaw ya ka lat kan ti ban ka mai ka ji ti kada heus nem arjar khat ar bang ngai i kata ka jing don kam dengan sasnai kui ke restoran bambu restoran hani hapo sebakon sasnai kata bani i baka respon kata ka jing i jonga kalong sukses di hadin ngi i ba kini kibri ki bawan jengai kidon kam ya ka jaka chong thai don kam ya ka jaka kumno ban thi amit no kidon ki ba lap ka pang ki stom dan ba lap ka mit
kidan ke jalan kikon rid ki kenduk kini ke jingak nama kunti kelong berjengai adu selong sini semua lenong ti ke bejia kelong ba karung pok ke jebut berkat jonga ba kumno ba ngan sedang no kini ka homestay hati ki por padon homestay padon restoran kini ka jongi ngadu selong hi don tad hadu banda poh po penusla hayau hunte ki ban bam bandi panang tada hadu ka spot ke po mau lenong green village senti ti ada nak jing i jonga ya kata ka jing don kam kata ka jaka bikin sa kaplong yang bangan sedang itu ibor barit jonga kan duai blok jonga tempo maulai i sedang ban snai UAE cottage itu cottage hidon arum di ngapersyang ban lek ke bahatam itu ibor barit jonga bat kata ka nga sedang ban pli kata house nem arajar khatsan au November ti ngai i ba ka respons ka nangkiu na ko ka pos pelong inga bang nang kham penhe nang kham penmi susu iki cottage bang i ba kani ka jing don bagi jakasa ka penlong iki ni turis bawan bikin sungai lagi wan sama lenong wan sedauki kino ka sungai ba dalap kamit lagi dia ka breakdown bagi kali jengki ne ke dia ka jing thaj jengki khamtam ki ba temen ba ki yo ka jaga ban song thaj no dia kata pelong yang abangan sim kabu rengkat ban kejing yarab yaki bat kejo kepor ban tawi kalat kamai keji bat hakitu kepor ru kalong kum kalat ban ai kam ai jam yaki resnong iki nong snong sini jaka kita naka liang kayi kasen ya song lang ya perkan no ban sedang iki kam ika pelong iki kum lekin bangin telun hadu kane kaput kane ka kimat tak ba kalong di kayaj ha lanyo stang ki por tiba kanduna ki turis kita ayam ki duna dan hak por ki ba ka biang bahag yo turis kemudian ki benai nadu Oktober September Desember dan ada nadu benai March Jiteng hadu benai Julai ki ka por ki turis bon bahasa ni bat humility ba kani ki jing snapen ha sulong adin ka bed ki kita ki kat sa long ki ka ku ba krau ha om tang ya ni ka jaga sa ka bisnang ni dan ya kiwe ki paralog ki sangkam senjam khatam ma leng ki ka kam turis kalau kelat ning yo kam yo jam ni no susnong ki ka than tu ni di hal tu kopor ke bangi sedang nengkong mensua ke electricity ru kan padon di nata de ka jaka di kalong very challenging sini kada ke jaka ka betul slap kopor slap poliur bat kopor telang pat ke jaka ka khiat tentang hapan ya adjust ka mariang kini ka wi ka jing ko punya kendu sini ka ba slap nengkong haka bangi hapan ka kini yeng ka bangi sna nak hantam nak len jonga sna de kini ki ya la ban bat kini ka tradition de kini ki isi dan kiding kadang bahkan la ban bat kini ka di snow dungi bagi beri wan sabar kin yo ban enjoy kata ka jaga sa ka balong kumka yen di balong yen khasi jenis sini mo kami kena kam de kini ki ding kisi dan mereka challenge pat kalong ba yaban ka kham ta hata maintenance oi ke simen ka khamlut ka pon lang sina le ya maintenance kham bah palat kham sup palat dai na ka ban penna pat ini ka tradition begini dengan jin ini ban sina de ding di se Iki ba pidan ha kani ka jakasa yang basah ko jong pi hakani ka ying basa ka ba nila sna menta kadon kumba kadar kamera kadar room i long cottage type di hakawi ka cottage kadon ka ba tangkawi ka room kadon ka ba room kadon ka ba lai room itu namar kidon ki family ka ba kwa banya sa marsenda kidon per ka kwa ban long kerpang la ka jong mo di dak ni kidon kadar kamera ni yang tadi yang bolang berka jaga bam deh, kamar ba hati meki homestay ni haban don be kini ga, yang ga bed and breakfast, dengan breakfast ni haban berbiang lagi. Ke hakabadai ban bat kini ga pak kepada senda dengan ga homestay jonga. Kadai ga inisiatif ke ba lias sedang, bawa ke lias sedang nak kena ki
nak ni ka kenhun ri mai ram au kapa kadeka kenhun nak ni ka khap song saukur nanti na po song penten kapa ha pa po juga raj bong po juga lai kan thai hang ni po raj ni di yesim mi kata ka sinjam namar ba house nem arjar khatsan kadon ka jing wan bu mau nong rim ya kan ka Dr. APJ Abdul Kalam Herbal Garden Memorial Hano, hang ni dan kadeh ne. mau nong rim Kadeh di jong no kana buan puli. kani ka baki naka liang kini ki kli nok sisar joki sim joki sadar ki lengdo mo po kita rikasi jongi apo ki ngalam jong di paim labrias sim juga himalim apo ki ngalam ki tinti jongi te nak liang ka dorbar ki nok sisar kilajit ikini ka jaka ban bu mati jauh presiden barim juga dari India beri crowd ini dan kani ka jingdon juga kani ka herbal garden ni dia kepenlong yang pangan hadin bagi ya slok bat kini ki kontrai saukur ki beri ki trai jong kani ka jaka ni bah apa lagi thai baik kani ka pak kani ka bangi dan ni ka Dr. APJ Abdul Kalam kan ngin bu dan haka kerteng itu kum wei nau nak kiri crowd ini kum gejing peteng ya kayak ba nak liang kikli no sensar apa ke lam tu pelem la bias in pula matang ke tentah ke kala long ka wei nak facilities jong ki niki turis ki bawan ban sa kan ka jaga sa ke ba inyo sana Tah ni ngai iya ka pak ngin bu dan haka kerteng itu kum wei nau nak kiri crowd ini kum gejing peteng ya kayak ba nak liang kikli no sensar apa ke lam tu pelem la bias in pula matang ke tentah ke kala long ka wei nak facilities jong ki niki turis ki bawan ban sa kan ka jaga sa ke ba inyo sana Tah ni ngai iya ka pak pi dan du ta ka kecilan sepak ta ka jaka le kai song kai ki kena te pibu atau kita pidan du kipung kiliang ki krem to hakaba dai bat kan ka pak ni di nadu masdang hi ke jing yui jengai jong ki nong yalam nak liang kan ka kenhun ri mai ram au ka kontrai kabum slong tingi iba kejaka ban songkai ki kanarit hadin ki la cuti ki school hadin ke jing kapor ki la por ki kelong tang jaka ni la kai du kam don shu di kadai ke jing produk ke ki iba kumno ba an sandor di ka pak kum ke jaka ya la kai yang ni king yo ban ya la kai kanarit kamtam ibu ko ka jaka ban songling bikila ban songling na hidor ba tat bikila ban wan pendernya yang ni mo di kadang ka swimming pool kadang ni di kadang sakawai su ka krem kadang ya senda ya baca kata krem di kepala mai pang planti da ki try kendau ki try jaka ki ba pa po di kepeneng laj hani senda di kalalong kawai lagi facilities haka baki bawan kai ini di riurang ba di long kemi long pa di kena ki layo panya enjoy lang kata ka facilities pada sien ngat try tak lain bikin sa promote susu kunci kui bikin jadi la kai tempat men lagi lagi kena bikin thai kita wan dan pelupor ini ya jaga ni iba kini ka jaka sa yang besar jong ping iki dan du ki cloud witap ke bubenjai atau kajing sedang jong pi ya kini atau kadin em ban pende ban pengkui mariang bandan kita ki kembat ki ai ki ban dan kami kembat bulio hak ba dai bat kata ta ka ka jingkemen ka bakrau hak ba ka jaka ka long ka jaka ka ba sya bahai jaka ka ba ku bahai kat kum ka utmu ka dungi barba nak leng dungi ni kwa ya ka ban bat ya ka ni ka jinglong jong ka mariang mo ni yo ya ka air ka ba ni yo ya ka air ka khoi de bat ya la ru ya ka wei long ban bat ya ka jing khoi po jong ka ni ka area kantam na hapo juga ni kerja kasa kini ki saudang saukun jungi kenang bikin long kiba long free naka liang ke plastik
nakaliang ka nugo kenja jing penjabo tinggi bu kanang kini kiding penak pensak kini kiding ini yo kal air babha kham tam ngi ba ka ba kini ki turis ki bawa nabar ki kham prefer ki kham jit sibun aku makin ki kenja jaga sa ki ba don hangkat jong kiding ki sin ki balong natural mo ki ba nakaliang jong ngim kwa ki ban pendu bat ngi ba nakaliang ki turis ki bawan ru ki rekomen parat tapi ki bangsa ni ki enjoy si sia kata ka jingwan sa ki ba ki ba ka jikhu te don bat ki ji itenan di kemariang ka don lang ni ka ba kham don kuno ko ba ila artificial ngani ka yu ko jong phi komno phi ka jing tu jong ki turus sya kan ka dong ka than kan tam ha kan ka jong phi ya ka badai bat ka jing wan jungo jing tu jong ki turis ka ni ka than jong ni yo ka wai ka benta ka ba ngai ka laer jong ka jing kermen bat kan dai ka wai na ki lat kamai ka ji ka ba thamai la se yangi sini bat wat haka ri India i ber ka wai kan dai ka industri ka ba thamai oh bat kan ka jing wan tu jing turis ni ka ba ngai ka long ba kat nang mi kapor kinang bon kan mi kapor kinang bon mi bar ka target i jong ka tourism department ru ka sngo ka ban ai kublai yaki namar ka target jong ki kalong ba kumno ban nang penbon su i ki bre ki ba wan sire jaka dai tang khendiat ka ba kham sungsi kalong ba ngi ba nakaliang jong ka sarkar hi kamda pet khamat ekne ka than penuswa ji kumno ban promote ban ngidon sibun ba ki jaka ki ba ngila ban bat ik turis bar mentala da ka sarkar ka ai ki scheme homestay hoi ki bri ko ki apply kiyo ki la ban pendiang ki jaka ki pendiang ki nakam hoi ki la ban yo tende ke jingka mta ka bami par kalong bala da kam don ki to respond manu ban wan sa ta ke jing sa par ka jing bang khia man kan long ki ki par lok ki ba la yo ki ki jaka sa ha ka ba mdon nok sa mentala da ka sarkar pa la ban pendep ya ke ka surok na du sulong sudoki ngai schem ba na sulong ada ki kan mampot ko ba kita steng turis kinwan ni kinai japo malondong kinai japo dauki tangkumba san kentang ru kentang kila de blon ono sidong tikin sa asni kin sa la ayu di kata ka de kejing yo i jenga kalong ka ba susi ban yi ba ki turis kin ma su i ban sa sini namar ba tangi kentang kemudian kila poi biang su hakaba sedang itu gisnem arajar khatsan ngepi kaba ya sedang ini tina kaliang jonga habangi khen me ki jinglot disep bat electricity bat ki jaga sa bat ki lenti ban ya ni kari fencing de ki se de ki ding ilot tu por tang arlak stek rei itai arlak stek ilong tang kumi di kosneu ada ngi keren ki ki por mentah ti kam dai su ka ba suk mitai ti arlak steng ni bangin sna tangil ti ya ban approach ki jang saru inam dap su hak ba dai bat ka yo kam yo jam nga iba ka kam tourism ka dai ka way ka ba korsan ba lada manga mangi ki bayo iya kene ka jing yo i ka ba mentah nila ya kaban produk na kamentaga lawai ke bakamba jong ki khun bagi besar jong ki ksiu ke jongi penyuksa meta ku malong ka sora men suah ti por ni nang yarin yelai kai sora ban i batang kendiat ki beri ki belong interest ke kam turis den rei ngai baka de ka jing yi jingai ke de ka jing ladi jong ki riu krau hagan ni kam turism baka sakiu hadukan ni katu ko jinglong lenadi jeng tiki beriu kita nak kaman katan long ba kini kilong din pemta kini yo ki kerku ti kunjuru lada mangi ki nak kaman ni kloi ban lenadi kan long ki kerku ya ki kun ki ksiu ki pesa ki ki pateng ki badin bar ke jingi okam kan long ko ba krau do kita kata mede ki kam turis kan ki kun ki dan lain kidang li school kidang di school dan nyari ba ni pej ya kene ka kam tursim ko mga akong di mana kadai ka industri ko thamai kadai ka lat yo kam yo jam ko thamai kai ka mga don ya ka ban
ai mensim leki kemudian ni kaban kedaulan tilen leki perlok perjor khantam ki kun samlai ki dang hap ki benang wad ki kam kejam jengki iba kasoban khot diki bagi ban pai khamat chini kam tursim man kam tursim kadai namar tang no nong India ro kala biang ini bangin penha kam tursim lada ubreu upoi sini upoi ta kuba similian tam aka sisnem mudur bonong India baladan 1.3 billion ta undang roy na kasnem dan kam tursim long kanang ladang ila ban pat di suk ke sung sengan ke pasti ke jelai kam tursim kan kiu ha tengah sungoi ke ban khot ki panok samla jeni ya bikin hai khmat sini kam nengkong kalau bakin yang ki jat lejong kinong ki ba len ladi ki ba tristom ki ba kamon ke bajuan kumui ke ya khman dan berkiu nengkong ke ji chelong ya ladi ya ki yang kasem bat hadir kata ada kalong ki ku ya ki senong katau ya kadip ki jadi jeni barok koi in long ki barok ku hagal yang kan ya